India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ha Pakistan ka jingyari ya kimrat kanthop ya ki Khla kum kimrat bari haying kalong ka jingle ka banang kyo khamtam e hapdeng ki he spa henry ka ne ka ru company e ka jing e ki bajor shapang ka jing bha jing nyat jong kimrat ka jing shngan jong ki padba ka jing sumari kimrat watla ki anya da ya kimrat Khla jong ka Pakistan ki khanglat e ka jing long try shimet e kimrat Khla henry ka jing tray kam ka danglong ka bajam ka ba ailat ka khayi pateng be an banroi Dangshan ka video ka bala Saphriang baha ka bala pyni ya briew uba shong halor Khla bala te da ki kendri Pakistan. Kate ka video ka bala sam da unong shna digital unoman Hasan kala yo state palat ya ka chilak ngut kinong pen. Ka bala penlong ya ka jingkan tho ka bajur baha. Ka dor bala sam ka Instagram ka pyni ya uba usong klem perkhat halor ka met jong utei Khla uba he. Da ka ba ya lam ya ling ba ka jaka ka balong madan. Haka banta ka basha din la pen iru artli kiru nar ka wei la set ya using bat ka wei pat ya ka singgan thai ka ba pen mi shu ek jing seu khya shapang ka jinglong jingman jong kimran